na kalian majongi ke sing mentang singi la yo ban wani kendo iba hamlet sondoling ibade minister in charge jongka community and rural development jongka sarkar jela majongi ya kumban chupan kan mau hausnam arja khatra aga absantri julai hausnam arja khatra keladon koi ke press statement ya kepala penmi da deputy chief minister Pak Preston Tensong ban pentip ba ka CNRD department ni kata community rural and rural development department kelapa ya kawi ke proposal haka cabinet ba ka CNRD department kadi bandon la kajong kata Meghalaya community rural development services but ka Meghalaya community rural engineering services haka ba ki officer nadu BDO bat kumjuru ki engineer haka ki batrai hapuk ka CNRD department ko mut haki block nang tah di RDA kindon la kajong ka service road ya kata ka proposal la depan pediang kat kum kani ka press statement yak balami yang bala depan pediang nadu ka house nam atahatra dia bangi hagi ni kisingi na kalian jong seng nama ngi check ya ka website jong ka CNRD department banwat la kila penteri kam ni am ya kani ka ra jong ka cabinet ti hadin mengipet na ngipet ni wat jingtim ni sim bangim sim lalam ya kita ki sakila ni disebut man penpau ba ya kata ke cabinet decision yang bagi la sim usno ajak khatra ban penteri kam kamut bahaduk menta lada pipet sya ki saupun riu tu lagi blok ki CNRD blok ki bakajala ka jongi ka hak state ka jongi kidon ki block development officer ki degi MCS Ibuan naka Meghalaya Civil Service lani ki shushim on deputation nakiway pat ki department la kalong nak agriculture nak veterinary nak horticulture ba kumta terter ti haka jimpet ke jongiru ba wadi ki engineer ki junior engineer ki assistant engineer haki block hajingsha man la ka block ki di bandon yau tau assistant engineer bat kumjuru ki GE arngut hadul aingut ni lada pipet bat piwat jingtem pinlap ba ki don ki block ki bomdon yu assistant engineer kindon ki block ki badon yu assistant engineer ki bomdon ki GE Nomor ba ki blok ki CNRD blok ki haban pan ki engineer nak PWD department. Teka PWD yala di hadu mentaru kaduna ki engineer. Teka mla ban ai lani ban ai kita ki engineer ki GE lani ki AEE. Syaka CNRD blok ban yok ban pentulun ki kam. Tek ngilap ba kini ki ki pendeko ya karukom ai jing syakri jong ki blok. Ya ka jing mud baka jing snai ki CNRD blok. Kalong ban penjan ne ki jing syakri upai ba syaki snong no kendong kamtam. Kajing sna jong ki saupun riu teli blok kalong ban yaram ban penteri kami ki skim ba fair jo ka sarkar la kalong ki centrally sponsored scheme la ni ki scheme ki ba bai pisa la ne bai tengka da ka sarkar India kum ka Manrega la ni kata MNGRA ka Mahatma Gandhi National Rural Guarantee Scheme la ni ki IAY ka ba menta ki tip kum kita ki PMAY Gramin la ni ki state sponsored scheme kum ka SRWP nang ta ka Chief Minister Special Rural Development Fund kajingmut jong ki CRRD blok kalong ban penteri kami kini ki scheme kenang bakan long kajing mentoy ya ki pat ba nong snong ki jongi ki basyong ha ki jaka ke belong nong kendong ning yo i pat ngilap pat ba kajing bomdon ya kata ka special cadre lane ka separate cadre ka ba kini ki BDO ki junior engineer ki assistant engineer ki belong be tek tang nam tang CRD blok ngi ba ki wanra ya kajing teko agar kom trikam nomor babun sin da file ki blok pinlap ba ki belong BDO ki digi MCS ki MCS akajuk kapor ki haban pet ya ki kam penroy ki blok akajuk kapor la dadon kanu ka loan order duty komat jaka BDO jaka melim jaka bun pet sepok blok wa haban wanno CDC office la ni wa ban pet no iki loan order duty jongki tekan ni kawan ra jingye iki pat ba ki bahap la da village hamana ki blok pinlap ba mana ka singi ki pat ba ki wana blok ma ki haban wan wa kadega ka office ke bayajan tambah upat ba kham tambah pon nang kendong ti nakaliang ka jongi ke jengwani kendu yo minister in charge jong CNRD menta kalong ban budin babeli ke sarkar kamla syu ban penteri kami kani raya ke maki kila sim nadu snem aja khatra amar kum ka jing sulthu ka jongi kalong ba ladangila ban penteri kami kani separate cadre la ni ka separate staff jong ka CNRD kan wanra ka jing mentoy ki kun samla ke jongi ke banwa kam wajam kia state ka jongi ke mangi OP dan saupun riu tiligi blok saupun riu tiligi blok lala bentung adu saupun riu ki video ndai ta kata hapuk jong video kindon seki engineer malakui bakui ke blok undon assistant engineer nang ta kindon ki junior engineer kumut de ki spa padi ki hajangut kita ki engineer ngila bentung ndai tang ka blok level ndai la da pikir sejrong kandon saka district rural development agency la ni kata DRDA
kini ngilap bala da menteri kam si syai kan negara jo sarkar kan wan ra jimento ye kinong shong shong kam tam e ki kun samla jongi tina kaliang ka jongi ngilap bu ka jing tho ahmad jong minister in charge jong CNRD pada kaliang ka jong ulong ban bu di ni kan kam bat ngilap bu ka jing dawa bala long ka bala bade ban menteri kam no kam mardo re kan ya kan ra jong cabinet nam kan wan ra jimento ye kinong shong shong bat kam tam e kerpang nam tagi kun samla din mengila ai kan jing tho yong ba in ye kren yang officer ki be day ban page yang ni rakam nak CNRD block but kat balak ban penkloy ki mana kalian jong ki ban page ya borok ki yang fila da fishna a separate kader day tang ban thungi ki bro thungi ki bro ko jing lo jing sa ko babon kapan incur la ni kin ha ban da ka jong ka budget ti kita ki ba ki ban page ten rei nak kalian jong ki jing dawa ko long ba ki di ban penkloy ban state ya kan ni rakam ki dawi glong kita bagi hak ban study hot kila approve the cabinet namar batang syurai ke cabinet umla ban petrikam ki hak ban phak sa detail project ke detail report ke jongki ha ka finance department bakum ta ter kin ham ya step by step hadu bandala ban notify la ni ban petrikam ing negara ke jongki tingi ngila banjur badai ban petrikam no urut bat nak kalian jong sengin nang ya bud de ni kan rekam nang ban penting kenapa kai ka baki gila sim rai apo ka cabinet de ban pen urlong ha ground kam tam petrika mi kirai jong